Peit. Nga wan. Nga wan wad dawai khlaw phi. Peit ne. To tyrkhang phi. Peit nga da pyni phi. Ka long kumne. Ne phi. Peit nga da pyni janai ïa phi ba phin kham ithuh. Peit jan dang. Jan ha phi na. Peit ka long kumto. Peit haba nga kheit ïa kine ki phan ba don hapoh. Peit. Ka long beit kumto. Haba peit na shapoh kumto pat peit ki dei tyrkhang. Ka long ha kane rukom. Peit. Tyrkhang ba long kumne. Na phi nangta une tyrkhang. Peit nga la peit hapoh kumto ki don i phan. Phi nga kheit tang dei ni phan. Ngan pyni janai khnang ba phin kham ithuh peit. Ynda nga la dep ban kheit ïa ine i soh. Ngan batai phi ynda nga la dep ban kheit ïa ine i soh pat de. Ïa kane nga pyndem biang ha kajuh jaka kumto. Khnang ba kane kan ym duh jait. Yn ïoh biang ha kawei pat ka por. Phi na kata ka daw nga hikai ïa phi ba phin shim nuksa na nga. Kumno ba khnang ba ki dawai khlaw kin ym duh jait. Te nga hikai ba phin leh da kane ka rukom. Phi lah ban leh da kane ka rukom ba ïa nga peit phi ïa na jrong ki long kumto phim ïohi wei ruh i phan phi hynrei na phi lah peit shapoh pat dei long kumto kumba nga la pyni peit. Peit ïa ine i phan ki long beit kumto. Phin shu kheit beit kumto. Ynda phi la dep phin pyndem biang sbak hajuh ine. Tang shi snem i la kha biang, i la mih biang ine i phan. Paralok ngan pyni phi ne hapoh khlaw. Ne dawai pang sni, dawai BP. Nga mut ban kheit ïa ne, kane dawai pang sni, nangta ym dei, ym tang ba ki ïarap ïa pang sni, hynrei ki ïarap ruh ïa blood pressure. Peit bha. Da dei ba phi kyrjaw kumto. Ka sma u khong ha pyrshang sma. Ka long sma. Phi ka long sma kumta. Hynrei namta ne nga share ïa dawai pang sni bad ka dawai BP. Nga don hapoh khlaw mynta nga wan wad dawai. Te nga kwah ba ngan pyni phi kumno ba phin set kine ruh ki dei dawai. Peit bha na jan. Nga la dep batai mynne ka dei dawai pang sni bad ka ïarap ruh ïa blood pressure. Shim ma phi ruh ïa kane ka lad pyndonkam. Kan long ka jingkyrkhu bakhraw. Phin set tang ïa kane shi jait ruh la biang pura ba phin set namta ka jingpang sni bad namta ka jingpang BP. Shen pat ngan pyni namta ne dui jaior. Namta ne ngan batai ïa phi. Ym tang ba ngi set jyntah. Hooid ngi set jyntah ruh. Nangta nalor ba ngi set jyntah ngan batai ïa phi. Peit u long shiah kumto. Phi ïoh kheit bakla long kumba dung da thyrnia kti ruh uba thar mih snam beit. Te namta jong ne ngan batai ïa phi ngi set jyntah, nalor ba ngi set jyntah ruh nga shna dawai khlam syiar. U long ban shna dawai khlam syiar. Phi lah ban shna ruh da ne phin thad pyntyrkhong lane phi lah ban dung im kumne ruh peit haba kheit ïa ne ngan batai phi phi hap leh suki bha jai pa jai hynrei ki kti la long kumba bret kai. Peit ki shiah ki long kumto. Te namta jong une ngan batai phi hooid. Hooid namta u soh jong une ruh ngi shna dawai khlam syiar hi don u soh jaior, une dei soh jaior, u don ruh u soh jaior. Hynrei namta une dei jaior. Ynda u la heh biang kat ine u la don u soh. Te phi lah ban shna ruh da soh nangta da ne sla ruh u long hi ba phin shna. Peit u long kumne u don shiah. I bun bha i briew ban kheit ïa une ki pyndonkam da ba set jyntah. Peit hynrei na ka liang jong nga hooid namta ban set jyntah ruh nga set hi hynrei nga set pyndonkam ruh ban shna ine dawai khlam syiar. Peit ter ter ngan pyni ïa phi shaduh shane ruh. Ki don shaduh shane ruh. Peit ki long kumne. Phin siat jynta ruh uba bang bha. Te nang la poi dukan ngan batai ïa kiwei kiwei jait, ki jait dawai jingshitom bapher bapher namar mynta ka dei ka sngi kaba nga wan ïaid pyngngad sha khlaw namar ba ngan wan wad ïa kine ki dawai. Katno ka long kaba sngewtynnat, ym tang ba nga wan marwei, ngan ïathuh ïa phi mynta. Ngi wan san ngut, hynriew ngut. Ngi wan lang ïa ine i actress ruh, tang ba i lehraiñ ban ring, i ong ba ngam kwah ba ngan ban pyni lade. Kwah ban pyni tang film. Dei la thar kti ruh phi. Te to ngan sa batai na. Nang la poi ha dukan. Khublei shibun. Peit ngan pyni sa shisien pat. Peit namar ne ba ngan shna dawai maw ne. Pat ba mih na Turkhang peit nga la ïoh. Katne i. La ïoh. I long tu. Peit. Katno ka long kaba sngewtynnat haba ngi wan. Kam long kaba lehnohei. O ngi la wan naduh na sha jngai. Peit. Long kumtu. Peit, te ngan, peit ngan pyni phi hangne mynta ruh. Namar ba phin, kumno ba phin shna u dawai jingdong peit. Hangne ruh peit, don u dawai. Ba sha dawai suh jingdong peit. U jyrmi u long kumne ngan pyni, namar nga don hapoh khlaw nga suk bha ba ngan pyni phi. Namar bun sien ki shait kylli ïa nga napoh dukan u jyrmi ïa utu nga shem jingeh ba ngan batai, hynrei mynta ba nga don hapoh khlaw ngan pyni syndon peit. Peit ka sla ka long kumtu, phi. Ka sla ka long kumtu, lada phin bam ïa ngan ïathuh ïa phi kthang. Kthang. Phin siat ïa ngan, haba phi suh jingdong ngan batai phi. Tang namar ka jingsuh jingdong, kiba don maw ruh, ym dei tang ba suh jingdong. Hynrei kiba don maw ruh, ban kthang ruh ym dei ba kthang eh haduh katta katta. Peit. Peit u por beit shaduh shatei, ynda ba heh jyrmi peit. Katne ruh, ba kham heh ïa u jyrmi ruh u don. Tang nga shu kwah ban pyni nawei khyndiat, nawei khyndiat phi. Peit. Phi peit thuh bha ïa une u sla, khnang ba phin ithuh ynda phi. Ynda phi leh hi, peit u sla u long kumtu, long kum sla tympew. Peit, na lyndet u long kumtu. Phi pyrshang ban siat. Kylli na nga. Phi lah ban phone ruh ïa nga. Nga ha u number 8787336933. Ngan sa batai phi uei utu u jait jyrmi. Hynrei nga la batai shai hangne u dei u jyrmi suh jingdong. Te khublei shibun, ngan sa pyni kham bha ynda nga la poi dukan, ngan batai kumno ba phi dei ban siat. Paralok, sa shisien peit ngan pyni biang namar une u tulsi. Peit ngan pyni na jan ïa phi namar une u tulsi, peit u long tu. Peit na u jrong, na jrong u long kumtu phi. U long kumtu. Barabor na poh u shait long kumtu phi. Peit u long rong pink. Haba u long rong pink kumne, ki don ki bym long rong pink ruh, hynrei peit ngan batai bniah na mynta. Peit u long ha kane ka rukom. Phi. Te phi lah ban peit ruh haba nga kheit nangne. Ngan pyni ter ter. Peit ngam kwah ba ngan phut naduh na tynrai, hynrei ngan shu kheit tang na jrong kumtu. Te namar une dei dawai jyrhoh nga la hikai teng ïa phi mynshuwa. Phi lah ban shim nuksa nangne kumno ba phin shna dawai jyrhoh. Nangta ngam kut tang katne ruh, haba nga poi ha dukan kumtu ruh ngan hikai phi kumno ba phin shna. Hadien ynda phi la kheit kumne. Peit u kham bun bha hangno hangno jaka ba don kseh u kham mih bha ne. U mih kynrei bha ha jaka ba don kseh. Peit. Phi lah ban peit haba u mih napoh khyndew u long ha kane ka rukom. Phi peit. Kano ka long kaba myntoi lada phi shim ïa kane ka nuksa. Ïa kaba nga kwah ba ngan hikai. Ba phin tip. Ngan bteng ter ter ïa kaba ngan batai. Ki jait dawai bapher bapher. Peit bha. Nga U kham long rongpieng kumto. Hynrei na jrong pat de u long ha kane ka rukom. Peit ngan pyni ter ter. Peit lada phi phut naduh napoh u long kumto. Kane ka dei ba la phut naduh napoh. Ba la rat naduh dongkhong. U don rukom rukom, hynrei phin peit thuh bha, peit haba u la sdang ban syntiew. Peit no dei ba la sdang ban syntiew phi i. U la sdang ban syntiew, peit u la long kumto. To dei ba la sdang syntiew. Peit. Ynda la syntiew ruh u kham long itynnad bha. Kine ki dei ki bynta kaba nga kwah ban ngan hikai phi ba ngam dei ba ngan tip tang ïa lade marwei, hynrei ba ngin ïa tip lang kumno ba ngin sumar ïa lade. Lane phi lah ban sumar ruh ïa kiwei, ïa ki khun ki kti, ïa ka ïing ka sem bad kumta ter ter. Nga kwah ba ngan pyni phi sa shisien pat, peit namar kumba nga leh thuh mynne ngi don bun ngut. Mynta ruh i ba wan ïeng hajan jong nga ine ruh i dei nongsumar briew. Dei, dei. I dei nongsumar dawai kynbat. Te peit mynta ngan pyni na ine i dei. Namta i ba pang mat. Peit, dei tu mangkariang ba nga la kren mynshuwa ïa phi. Peit ba long kumne. U mangkariang ngan ïathuh ïa phi u don lai jait. Te ngan sa pyni mynta baroh lai jait, peit. Namta shi jait don we. No dei tu ba nga la batai ha khmat ba ynda kine ki soh, peit mynta i dang long kumtu, i soh i ba dang rit bha. Ynda la long bha ine i soh, i la ïeh kumtu, phi da bam ine i soh, i ba bang bha te phi ban bam. Ym suda ban bam ruh. Te peit phin shet ïa kane. Te ym tang kane ruh ngan batai ter ter kein. Hynrei ngan shu batai kumno ba ngin leh ïa kine. Ngi ïoh ïa kine lyngba da ka jingrep jong tu suim ba rit bha. Tu suim ba haba u kpah ruh u long chak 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 kumto te. Lyngba da ka jingrep jong tu suim ba rit ngi ïoh. Ngi ïoh symbai une peit. Peit phi peit thuh bha mo. Dei mangkariang. Peit u long hato rukom sula. I ki syntiew ki long i ba saw phi, da dang don syntiew peit i long tu itynnad bha i syntiew ruh. I ba saw. Bad ynda i tu i syntiew i la hap noh peit i la long kumne i soh peit i dang rit. Ynda i la heh ine i soh u ba best bha phi ban bam i ba bang shisha. Te ngan pyni, to ngan pyni shuwa katne mynta ngan pyni biang shibit ban bteng namta ine. U ïapher na uwei sha uwei, ki don lai jait kiba kum kine. Namta tu mangkariang, peit ne ruh dei uwei mangkariang mo, peit ngan pyni. U syntiew jong ne u long kumne phi, peit. Uba itynnad bha syntiew, u kham itynnad shuh shuh, tang ba ngan batai phi, um da kham bun bha te nuen mar. Um don symbai ei ei, nga lah ban ong ngam tip, tu suim ba rit tip u ïoh symbai ei ban wan bet ïa une namar. Ngam da kham ïoh i soh. Ha jingshisha i don hi i soh, peit i long kumtu i soh. Hynrei da la heh kumtu pat de bun ba ki hap noh. Bun ba ki hap noh shapoh kumtu. Te na ki hap noh shapoh kumtu, tang katto katne ki ban neh. Ki neh kai wei ar tylli kumtu. Dei na ka daw u kham duna bha. Te hynrei namta une ruh dei uwei uba kongsan ba ngan pyndonkam. Kumba nga la batai mynne donkam lai jait tang namta une mangkariang peit. Ki sla ruh ki pher phi peit ki long kumne i sla. Ki sla kumtu, hooid, dei mangkariang hi, peit, u mangkariang. U shu snoh ha ki dieng heh ki dieng rit ruh u snoh tang ba um da kham kynrei, kumba kynrei kito kiwei kiba nga la pyni mynne ha khmat. Hynrei une ruh dei uwei ba nga pyndonkam ba ngan shet lang. Te ngi hap kdiah rit rit kumne ba kan kat ban biang ban thep ha khiew. Hooid, nga batai lypa ïa ka khiew hynrei mynta nga don hapoh khlaw. Nga try ngan lap miet hi hapoh khlaw mynta sngi. Kumba nga la wan, ngan pyndep beit katkum jingdonkam shisngi pura beit. Peit. Phi lah ban peit bha. U dei namta tu mangkariang ba nga ong shet namta kiba pang mat. Namta kito kiba ur kali, kito kiba hap na ki dieng, lane kiba kdiah shyieng, kiba kdiah kti kdiah kjat, kiba pang syngkai, kiba pang ka met ka phad, lane kiba kynjut kine ki thied, kiba tyrsing, kiba tyrsaiñ, bad kumta ter ter. Shibun ba bun ki briew kiba wan pan, kiba wan hangto nga, ki bun bha mynta, ki dei tu kiba pang syngkai, kiba pang kine ki mat, kiba kiba ring ine i thied, bad kumta ter ter. Te khublei shibun, ngan sa pyni biang la shibit, ynda nga la ïoh saw tuwei. Ngan pyni biang namta na Sonop. Peit, ka la long kumne phi. Ha ka por ba ka la ïaw kumne, peit. Ngan pyni naduh ba dang syntiew, peit. Haba dang syntiew u long kumto phi. Peit, dei ba dang syntiew. Te nano syntiew u pynmih kat kine. Te phin shim ïa kane hapoh ba phin pyndonkam ban sha dawai, peit. Haba dang syntiew u long kumto. Peit, to dei syntiew. U long uba sih u bih bha. U sih u bih bha te phi. Te dos me u bih sha sha. Peit, haba la ïaw pat de ka long kumne phi, peit. Oh, kaba jwat phi. Peit, ka long kumto. Ngan wan pyni haduh jaka ba phin ithuh. Peit, kane lei ka don beit ne shibun ba. Dei, peit. Ka long kumto. Ka la long kumne namar balei ka la long kumne? Ki la dei kiba la rim. Peit, ka la sdang ban mih thymmai da kumwei. Peit, kine syntiew. Syntiew ruh kiba sngewbha bih duh katta katta. Te to lyngba ine ba nga shu kwah ban pyni sample hangne. Sa shisien pat ngan batai sa namta ne wei juaid. Peit, phi lah ban peit kham na jan ruh. Peit, u sla u long kumto phi. U ïapher, ne u sla jong ne ngan ïathuh phi u long rben bha, peit. U sla u long rben tluk tluk kumto. Uba rben bha, peit. Peit, ngan bam, ngan mad ïa lade. Long btet, long btet, btet kthang. Sla jong ne rben, peit. Long rben, peit, ngan pyni soh. Peit, soh jong ne u long kumto, u long pyllun. Kumba nga la batai mynshuwa, peit. Ynda kine i soh ki la ih bha, wang bha ban bam. Tang ba da bang ma kane ban bam, lada phi nguid kumto u long kumba nguid ïa chingkom kumto, u long dam bit, ym lah ban nguid. Phi lah ban ïoh kjit tang ïa ka um. Peit, mynta dang long kumne soh ruh phi. La long beit rang kumto i soh. Um pat ih. Da la ih, ïoh lehse nga lah ban ïoh pyni biang ïa phi ynda la dei por ih. Te namta jong ne ruh ngan ïathuh phi. Kam long kaba lehnohei. Phi shet lang ïa u sla, phi shet lang ïa une u dieng ruh. Baroh, naduh dieng haduh kine ki tnat haduh ine i sla ruh ki long ban shet. Te ka dei namta kajuh kiba pang mat, nangta kiba kdiah ki sying, kiba pang syngkai, kiba tyrsain. Bad bun jait ki jingshitom ngan ïathuh ïa phi. U ïadei lang. Te ngan sa batai kham bniah ynda nga la poi ha dukan. Hynrei ïa mynta nga shu pyni sample ïa phi. Kumno ba namar bunsien ba nga pyni ha dukan kumto phi shait khñium ïa nga, phi shait ong ba ngam ithuh bha itu dawai u long kumno, ngan ithuh bha u long kumno. Naei ngan ïoh. Te mynta nga da pyni shynna ïa phi ba nga ïoh na khlaw. Nga la pyni ba nga ïoh na khlaw. Ym dei ba ïoh naei naei, ïoh beit na khlaw. Haba wan kheiñ na khlaw. Ym dei ba ïoh naei naei. Te haba nga la pyni kumne, nga kyrmen ba ki comment jong phi ruh nga la kham suk bha ba ngan reply namar phi nga i jynjar. Ki bun ba kiba comment ïa nga hangto, hynrei ba ngan reply lut ïa baroh khoit. Te nga shem jingeh phi namar uwei u kylli da kumwei, uwei u kylli da kumwei, uwei u kylli da kumwei. Artat nga dei briew ba bun kam, ngan ïathuh phi bad ka dukan jong nga ruh. Ym dei ba nga shu shongkai dukan, ki bun bha ki customer, kiba pang, kiba shitom, kiba wan te. Bad ha ka por mynmiet ynda nga la leit na dukan sha ïing ruh, nga dei briew ba kham bun kam hynrei la katta ruh. Lada phi shu phone, kumba nga la ong phi lah ban shu phone ruh. Nga kham don por ban ïakren namar nga lah ban trei ino ino kam ruh. katba nga dang ïakren. Hynrei ba ngan reply pat de nga la hap shu peit sah tang hangto. Te khublei shibun, ngan sa pyni biang lai shibit, ki dang don i dawai ba ngan pyni biang lai shibit ruh. Bad ïa kine ruh nang la poi dukan ngan sa pyni kham bha bad ngan sa batai kham bniah de. Khublei shibun.